ubak Renikton lengdok tongkar, Menteri Katanat PHE, Jong Gejala Meghalaya, mentah kesengi ke arpau tarik unaiweng, ulayok ban Plie pajba, ya kawe ke jaka jengok kai, ke balai kerteng, ke Deborlew, South Riwar Viewpoint, Hashnong Tynnai, South West Khas Hill District. Haringkat ke Jingadon lang ke Deputy Commissioner, ke South West Khas Hill District, ke Kongsi Khar Kongor IAS. Lakban kedau hang ne, bakani ke jaka jengok kai, kadai ke jingtri shimet jong ubak bishila, hakabada lakajong ke bormet wat ula penlut ru ye kepisa haduk san lak tam AA. Kajing temu berkongsan jong kini ke jaka ke long ban kring bat ban kintiu shushu ye ke kam jengok kai perthai hapok la ke jong ke district. Hakani ke jaka om tang badon ki jaka ban pek kai ye ke jing itnat jong kilom kiwa ni ban pek ye ke jing itnat jong ke ri Bangladesh Henry ula bu ru ye ke singap kumbakatu ka ni teli. Habakran na kaliang jong uba Renikton ula penpau ye ke jing ai kublai na ka benta ke jingla jong uba bishila ubla pen i ye ke ni ke nuksa babha nama dala ka jong ka bormet ula treshitom ban penwan dur hakar kom ka badai ye ke ni ke jaka ula ongru bada ka jingdon jong ke ni ke jaka jengok kai kan salong ka wei ni kila ban kring ye ke nong jengok kai ki banapo ke district ke jilla ni wat ki banabar jong ke jilla ru ka ban salong ru kalat kamai ye ki briu jong ka ni ke thain. Namar kata ula kentu bakum ki paiba kidiban long ki biatre lang habaro kiliang kenang bakaroi kapar hapo jong ke district kanang la ban kiu nang ni shakmat. Hoi ngasko tho haduk kadno kajing don kene mensim I jaj benreu kajing mensim I ri haki kon samla jongi ka bangar sko dai banero kata. Ya ke mensim I jaj benreu ka mensim I jeri. Ngara karpat hakane kajing ya ka jaj benreu kajing ya kari. Kalau ka berekam haduk kata-kata bangin don kene kajing ya burom bro ya kiwei. Bat ngandam das ngoi tan lada ki bereu ken aya kanam ban ong ba Nasar West Kasahil Syakbe Nasar West Kasahil Syak keli jeng keli ngandam das ngoi tan Henry ya kene kanam ka bagi aya ong syak syok de kala tan kene te la tan ne kene kanam syak syok hak bagi bereu ki keren hak leng ke jaka bat ngara karpat dak jeng ngoi ya la ki jong ki samla dak jeng ngoi ya la ka dong ka tan nga kmi lenti ba kene ka dong ka tan jeng ngila men pen kiu ka tourism da kene ka mensim ya ka bangin don kata ka jeng ya burom lem ya ki we kalong ka babaha bangin ya keren katkum kita ki an katkum kita ki an ki kanun ki balabo ka state ka jongi gim sgoi ya ki samla ki balang aktif ban yo ban kwa ba ka sarkar kan implement kan betreka mi kita ki an ki balabo ha ka state jongi ngis ngawan burom mi ki samla ban ai kublero ha ka ba ki don ka por ban yakit khialam ban ya petlam ya kata Henry ko ki samla ba leng ba kan ne ka jing Plie ya kan ne ka viewpoint jing ba bli ngakwa berkarpat batongin ya trelang bangin long ka daw ngin long ka ketika mon ketika diang dah kata jing trelang ni pergi samla ban penkiu ya ka tourism hakane ka dong ka tanjongi bat ngadang kmi lenti ba om tangi ba beli sibon ba ken me ki entrepreneurs ki ban sedang ki kamla jong kini ki tourism activities la kalong man snai ki hotel la kalong man snai ki guest house kumbala perkan mau madam mene kalong kabaran kam haduk kata-kata ngah hakajing perkhat jonga madam lapi ong ba haki pausnam kebanuan nga kemi lenti bang kanom da jengai kumta nga kemi lenti ba kibai ba kin sedang no yaki guest house kin sedang no yaki ne ki kamera bandon kamera ki bakar pang katukar ne bansa si kamera ar kamera yaki guest ki bawan haki yang ki jongki hak bagi samla jongi kin long ki kait ban le jalam meki bat kum juru pinjok ban yetre hak kita ki guest house pinjok ban yetre hak kita ki hotel lese mentah ibatai katukar ngut ilayu ban buk kampung tu hakaba ki nong siat kidon ki ban pen khoj kidon bat kumta terter ngak kemi lenti baladon hang neru lese babli in sahab don kam ibreu lai long khun la jong ru in haban bu hang ne ban ap hang ne hagage ban yok ban krong katukar ne ban yok ban lum khajana ki ban rung hang ne kumta terter ngak kemi lenti bakin don ki ki jakaro ki ban senah kene kador ban na keleng jongi hoat in persyang ban ai ke jing rapkan bangila kene ka jaka jing babli hang neru lai la snama I hang tai ka idon kampalap ban develop sai kene jaka ka bangingi yang hang ne I kemi lenti ban kaliang jongaru kumu MLA ngan yok ban don banta la kumno bangin yok ban bo ka skim na ka banta ban sna ya kene ka jaka ka hakmat
ban yok ban shna ya kene ke jaka kenang baki biru ken internet ban yang ke jaka ka bala shna ke jaka ba khoj bat ya ka baki yok ban rung ru hang tai hapo ha ke jaka ha ka bai ba beli in shna ki wei activities la kalong ka children park la kalong ka swimming pool kumbalong ta iri dok ha wat ban shna la sel de pila ban ri dok ha ke ba kampla ha ke baki biru ken internet ban pe kita dok haru ki shong ni ab ha ban pe ngile ya le chi jaka jengai ka perthai ban le pe kenang shakini ki jakari dok ha habaki don ki dok ha ke ba kam ipla ngilai kenang ban le pe yakini ki jakari dok ha ke bon ki jaka ha ka perthai te kalong ka ba internet hado kata kalong ke ji berkat yang pisa berkat kumno ba pindon ki activities hang thi apo ha ka ba ki beru kinwan hang ne nalor ba kila internet ban pe yakini ka viewpoint ban pe ya ka Bangladesh ban pe yakini ki shongwar sin sapo baro kin yo ban rung hang thi apo ha ka jaka ha ka ba phi pilasna pilabu ikme elenti ba kita kin urlong ha kini ki sngi ha kini ki snem ke banwan